Omla ngeit baga Real Madrid kan shah pynrem ha katim kabarit. Khane kamde ka e kabangi khimit lenti ha ka match ka nyngkong jong coach thymmai ka Real Madrid u Álvaro Arbeloa. Kila remno na katim kabarit bat ka jingìalehkai kalakot ha ka minit ka khatduh. Ka Real Madrid kala shah pynduh no na Copa del Rey hadin bagla rem ha ka jingìalehkai bat ka tim Albacete. Kane kadai ka match nyngkong jong u Álvaro Arbeloa kumu coach jong ka Real Madrid. Hari kala long no ka jingìalehkai ka basngosi ka balajia ha ka to ka min. Ka Albacete kala thep ya ka kol ba khatduh jong ka ha ka minit ka khatduh bat kane kala pynkyndit ya baroh kinong pej. Ka Real Madrid kala le jurba bonam sharem Henry kumno ka Albacete kalio ban job ya ka jingìalehkai ha ka minit ka khatduh. Ka Real Madrid kala tolot lupa nado pas dang ka jingìalehkai bat ki chance ban thep gol ro kidu na bha ka jingada na ka liang ka Madrid ro ka long ka basen jor bha bat ka team hi baroh ko wei kala long ka kulmar nado pas dang. Ki player he kumu Mbappe u Bellingham u Kyrgios bat u Rodrigo kim ngìalehkai kat ba u Vinicius Junior uladon bynta ha ka jingìalehkai Henry shamlala man pin kala ya ka match. Ka Albacete kala thep ka kol ka nyngkong nang ta sabot ka Real Madrid da wei. Ka Albacete kala thep ka kol ka ar ka Real Madrid ro kala la ban pin phai biang hang ta la long da ar la ar. Nang ta ka Albacete kala thep ka kol ka Balei ha ka minit ka khatduh. Bat kane ka dei ro ka sien ka nyngkong ba ka Albacete kala yo ban job ya ka Real Madrid da lai la ar. Ka long ka jingsdang ka khraw na ka bynta ka Madrid barem ha ka tim ka barit. Menta ki fans kelas ngosi bat kita ngos kia bat kita sedang keli bon ki jingkeli. Hato kane kade tang ka jingsdang ka basngosi ane ka long ka dang jong ki jingeh kham he ka Real Madrid. Thoi ya ki jing par khat jong phi ha comments like ba subscribe na ka banta ki khobor sports ko blai shibon.